Ngi trei, ngi don ryngkat bad ki paidbah ha man la ki jingeh. Ki snem kiba la dep, 2020, 21, nga ïohi shisha ba ngi ki seng bhalang, ka FKJGP, ka KSU, bad kiwei kiwei ki seng bhalang, ki la ai ka jingshakri kat ban lah ban poi sha u duk u suk kiba mad jingeh ha ka jingshah set slung ha kitei ki snem 20, 21. Ki jingeh naduh ban kit, ban bah, ban pynpoi ïa ki shaduh ki lad hospital, ngi la don bynta. Bad lada ngi kheit ïa ka jinglut jong ngi, kam duna da ki phew lak tyngka ka jingpynlut jong ngi na ka bynta ka jaitbynriew ban kin im. Hynrei suki pa suki, ka don pat ka por ïa ngi ki nongïalam bad ki kynhun seng hi, ngim shah ñiew, kim ïohi ïa ngi, ka dei hi ka por election ban jied ïa ki nongmihkhmat. Nga da ïohi, nga ïohi shongkun bad ngam tip pat ba kan kut tang ki jingkren jong ki nongïalam lane ki dkhot baroh kiba don sawdong ka satlak ka jylla ka jong ngi, ngin ïa ai ka jingïatreilang. Ngi don shisha ka bor bad nga la kynmaw ïa ka 29 tarik u bnai August jong u snem 2013. Haba ngi dang shit bha ka jingïakhih ïa ka ILP ha ka shatri jong ki 13 tylli ki seng. Ha kine ki snem ka don ka election, la khot sngewbha ïa ngi baroh 13 tylli ki seng hapoh ka kamra Secretariat bad lyngba katei ka jingïalang kaba ngi shong ha Secretariat, nga nang kynmaw. U ong ïa ngi, u la kular ïa ngi, u ong ai lad ba kane ka election kan ïaid beit, kan ïaid ryntih, bad nga kular ïa phi, mar ïa kut kane election, lada U Blei u dang ai lad ïa ngi ba ngin shakri biang, pynïaid biang, pyntyllun biang ïa ka sorkar, ngin ïa pynbeit biang ïa ka jingdawa ka jong phi ki seng bhalang kiba don ha ka shatri jong 13 tylli ki seng. Da ka jingsngewhun mynsiem, baroh 13 tylli ki seng bhalang ngi la kohnguh, ngi la mynjur lang ban ong ba ngin pynthanda noh bad ai lad ïa u paidbah ka Bri Hynñiewtrep ba kin jied pat ïa ki nongïalam kiba long shisha kita ki nongïalam statesman. Hynñiewma hajuh ka sorkar ki la ai. Ha ka 29 tarik August 2013, haba ngi leit ban shong ïa ka jingïalang hapoh Secretariat, nga kyndit ban ong, ha long thik ba ïuh tlong, ngam ong shuh bseiñ ruh, ong tlong anaconda. Namar ha katei ka sngi la sei da kata ka manifesto ban ong ba peit ka manifesto jong ka Congress kam shym la don kata ka ILP, kam shym la mention ruh shi kyntien ïa u dak I lane u L lane u P. Wat la katta ruh ki paidbah, kita ki voters jong ka Meghalaya, ki vote, ki dang shaniah ïa ngi ba ngin pynïaid ïa ka sorkar ha ka jylla Meghalaya. Ngi shah shet ha kitei ki snem. Bad ha kitei ki snem haba ngi shah shet, ka pynlong ïa nga kum u nongïalam jong ka RBYF ban pyrkhat ïa kum kiei ki leaders ngi donkam ban jied. Namar lada u paidbah, lada kine ki nongïalam kim ithuh, kita ki political party kim ithuh ha ka por ba ngi donkam, kumno ngin leh ban jied? Ngi rai na ka liang ka seng ba 2014 ngim dei ban ailad ïa ka seng Congress. Sngewthuh ïa u paidbah, ïa kum uwei u nongïalam phi donkam ban jied, u ban sngew ïa ka jingeh jong ka jaitbynriew. Hynñiewma na ka phra seat dang kiew sa kumba saw seat, 12, la palat 12 seat dang ïoh. Hangta nga ong imat, ngi ki seng bhalang ngi tlot. Ngim don bynta ei bad paidbah, namar ba ngim shym la lah ban long kita ki sharak ban ai ka jingshai ban pynsngewthuh ïa u paidbah. Ngi kut tang ba ngin kren ha kita ki lad pathai khubor. Ngin pyrshang kat ban lah. Bad kine ki sngi kaba nga kren, ka long ba nga ïohi ïa kata ka news channel ha YouTube, kaba la kren da ki nongïalam jong ngi ha kaba ïadei bad ka statesman versus businessman. Ngam donkam ban pynshai namar kam dei ka rynsan. Hynrei tang kawei kaba nga kwah ban ong hangne ba ngi dei ban long kita ki sharak, kita ki khlur, ba ngin lah ban pynsngewthuh ïa u paidbah naduh ka dong, ka kyntoit, ka shnong, ka thaiñ, hi baroh kawei. Ym tang ha kano kano ka bynta kaba dei ban pynshai. Ngi ju ong say no to drugs. Ngi ong ban pynduh pyndam ïa ki illicit liquors hapoh ki shnong ki thaw. Hynrei kaba kongsan eh, kaba bam kruiñ ïa ka jaitbynriew hi, ka dei kine kiba shong hapoh assembly. Ka dei ka kamram jong ngi ba ngin bishar ïano ngin jied. Ba nga da Kat kita ngut ngi don, balei ngim long kita ki sharak ban ai ka jingshai? Lada ngim lah ïa ka shnong ka thaw, ngim lah ïa ka dong lane ka kyntoit, balei ngim ai ka jingshai ïa ka ïing ka sem? Kum kita ki nongmihkhmat, kum kita ki nongïalam kiba la ïalam ïa ka jaitbynriew ha i shatri barit, kum kita ki seng bhalang. Nga da kyrpad sha phi ki dkhot baroh jong ki lai seng, bad kumjuh ka seng jong nga, bad kumjuh ruh ïa ka seng kaba ngi nang ïa wan ïatrei thymmai bad ngi ki saw tylli ki seng, ka Jaintia Student Union. Ka la dei ka por ïa ngi kaba ngin pyrkhat, ngin pynlut por ba kine ki jingkren jong ki lai ngut ki nongïalam jong ngi na ka FKJGP, na ka KSU bad ka HNYF, kan ym long lehnohei, hynrei kan rung, ngin pynrung ruh ha man la ki dkhot kaba kan long ka symboh pyrkhat ba kine ki dkhot jong ngi kin long ki shipai ban pynshai pat ha kiwei kiwei ki shnong, ki dong, ki kyntoit lane ki longïing, khnang ba ngin sdang ïoh noh pat ïa kita ki statesman kumba kine ki lai ngut ki nongïalam ki la khmih da ka bynta kane ka snem ban wan. Im slem ka FKJGP, sa shisien khublei shihajar nguh ïa phi. Bad ngi nang kyrmen ba ha ka jingïalam jong Bah Dondi bad u Bah LD, kane ka seng ka nang ïaid shaphrang, bad ngi ruh ngi nang don ryngkat ryngkat bad phi ki nongïalam ban kyntiew bad ban ïarap ha kino kino ki bynta kaba ka jaitbynriew ka jong ngi ka donkam ïa ngi. Na kine ki ktien, khublei shibun, khublei shihajar nguh, im